Kublaya pi baro. Ada pimshim la yo'la ban penrung yaladi. Haka MSSDS Recruitment Drive hakari lum khasi. Wat kuslai. Kabenta kabaar kadangdon. Hadian bagladan bun bha kibalawan hakabenta kabeningkong. Habarok khat artali ki district jong kajela. Menta ngila penjalan shu shigi kattu katni ki blok bar ki thain. Kiba amshim la ban le minshwa. Kenang man plilan ya ki samla. Lingba kani ka MSSDS ka plilat iki samla bakin trey yeki kamba pher. La kadai hangni ni shabar riru. Kum haka healthcare, hospitality, IT, logistics, technical engineering, bat ki weipan. Lada phila da ban register ha ka benta ka beningkong. Phem dan kamshu ban register biang. Ngin sapha ya phi ya ki jingtem. Kani ka jing penrung kerteng yala dia kadai ka ba dan kam jing siu AA. Bat kadai ka ba plilat na du ki bala pendem ya ka class 10, ya ka class 12, ITI, diploma holder, bat ki graduate. Ya chakman na ka benta kalawe ka jongphi. Ha ka benta ka ba an pentikana ba ki samla ki bala nang lastan kim dei ban sha i shadian. Register yala dia ha kini ki jaka.